khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shnong Wahkhen kaba la paw bha mynta na ka jingdon u maw Ringkhang, uba dei u maw ba khring bha ïa ki nongwan kai na kylleng ki jaka, bad khamtam ki briew kiba nabar ka jylla ban jngohkai ïa ka jingitynnad utei u maw uba don ha katei ka shnong. Mynta ka don sa kawei ka jaka leit ïaid kai kaba ki trai kin shah noh ïa kiba wan kai naduh ka 18 tarik u Risaw 2024. Ïa kane ka jaka la ïatreilang da ki shipara kiba dei na ka jait shabong, kaba la ai kyrteng da ka Mawksing Living Bridge, kaba don ha ka shnong Wahkhen, bad kaba jngai kumba 25 minit haba ïaid kjat na ka shnong Wahkhen. Ha katei ka jaka leit kai ki don ki jingkieng hajrong ki dieng ba la shna da ki siej bad ki thri, bad ka don kawei ka dieng jri kaba heh, ha kaba ki trai katei ka jaka kiba pynbit pynbiang ban ïaid briew na jrong bad na poh lyngba ki jingkieng. Haba ïakren bad u Bah Pynshngaiñ Shabong uba dei uwei na ki shipara kiba ïatreilang ban tei ïa katei ka jaka, u la ong ba kane ka jaka ka long kaba shngaiñ ban wan kai, namar ka lynti ka syngkien ka long kaba la shna bha, bad kane ka jingtei da ki jingkieng shajrong ki dieng ki long kiba skhem. U la ong ruh ba ïa mynta ki dang shna tang ïa kitei ki jaka leit ïaid kai, bad hadien habud kin sa lah ban shna da kiwei ki jaka ïalehkai ki khynnah lane ki ïing ban sah. Shuh shuh u la ong ba katei ka jaka ka dei ka jaka jong ka kmie bad ka don ruh la ka jong ka khana naduh mynshuwa. U la ong ba mynshuwa ki la mut ban pom noh ïa katei ka dieng jri namar ki hap ban rep, hynrei ka kmie kam shah, kumta khlem poi pyrkhat mynta kan sa kylla ka jaka ban khring ïa ki paidbah. U Bah Pynshngaiñ u la kyrpad na ki paidbah ba kin wan ban wan kai sha katei ka jaka, bad kin sa don ki ban ïalam shaduh katei ka jaka lada kim tip ïa ka lynti. Kwah ban ïathuh ïa lade, nga dei Pynshngaiñ Shabong, te ba shong ba sah hangne ha shnong Wahkhen hi, te dei trai shnong nangne hi. Te kwah ban pynpaw ïa kane, nga ai khublei ïa ki lad pathai khubor rong, ba ïa ki ba ki wan ïarap lem mo, ba ban poi sha kane, ban ai lem ka khubor namar kane ka jaka jong ngi ba ngi dang sdang ban shna mynta kane ka dieng jri, bad kiwei kiwei. Te shuwa ban pynpaw ta, nga pynpaw shuwa ban kren kiwei kiwei, nga pynpaw sha ka jingsngewkmen bad ainguh ïa U Blei ba ngi lah ban sdang katne da i bor barit ka jong. Te wat lada ngi dang bun ki jingduna te ba ngi hap dang ban shna shuh shuh ban pynbiang ha kane ka jaka jngohkai jong ngi te ba don kane ka jingjri ba heh, don ka jingkieng jri ruh bad ka view point Kita sa kiwei kiwei ki ban nang i pynbiang shuh shuh. Ta ha kane ka jaka long natai na surok, long ka surok kam pat poi hane. Natai na surok hane ban ïaid kam dei kaba eh, ban wan ki khynnah ki khyllung kiba la kham noh ka met long kam don jingeh. Te ka lynti hane long naduh natai haduh hane dei kaba la dep shna bha da ka dewbilat. Te ka don kane ka jaka jong nga, ka jong ngi ong ba don ka dieng jri bad ki viewpoint ïa. Ka don harud wah, ka wah rew, ngi ong shane ka wah Mru. Ka wah kaba khuid ba suba khrir khrir, ba kaba bit ban sum ban sleh. Ka jaka ka wah ruh ba bha ba beit ka jaka. Ym don kaei kaei ruh ong ka jingartatien kan. Te ho kane jaka kumba ong mynne dang don jingmla, hynrei ngin nang shna, ngin nang pynbiang shuh khnang ban kham khring shuh shuh ïa phi ki nongwan nongkai sha kane ka jaka. Te ho kata ong nga kyrpad ïa phi ki nongwan nongkai ba ju wan ba ju leit sha kawei jaka ruh ong, kiba nabar ne na ka jylla jong ngi, ba phin ïa wan ban sakhi da lade hi ha kane ruh, namar ba phin tip hi kumno ka ïapher na kawei ha kawei, kumno ka jinglong ka jaka shane sha ngi bad shawei. Te sngewbha ïa wan hine, long phin lap hi lade ïa kane ka dieng jri kaba heh bad ka jingkieng, bad don ruh u maw ba kham phla. Nangta sa kawei, te ban wan shane ngi la buh da ka signboard na tei, ba la thoh na tei ong signboard Shabong Bros. Shabong Bros. Da phi kylli na tei na lad ong, ki pyrshah shnong ki la don hi ban batai lem ka lynti ïaid beit shaphang kam wan beit, ka don lynti dewbilat beit ong, kaba beit hi ka poi shaduh shane hi haduh ha wah, te na wah ong la ïohi hi ka don ka lama mo ngi la sih. Ap pynïang long kaba shai kaba i kum dei ba jynjar te ban leit ban, long kaba shai kaba i kum dei ba jynjar te ban leit ban ong ïoh bakla lynti ka kam dei kaba jynjar, ka suk bha ban wan shane. No ta ka phang ban ong, ta ka ki tiket ka don hi mo, kum ba ju leh kiwei ngi hap ban khrong. Kata mo khlem khrong tong, khlem kin noh synñiang lem kiwei ki nongwan ju ïa wan kai wan jngohkai shane te ngim lah mo, ngi kot bor ei. Te ka wan ïa wer ban wan ïa noh synñiang lem ba ngin nang lah shuh shuh ban nang pynbha shuh shuh. Nlo ba la don kumne te. Ma ki dang bun ki jaka ngi kylluid, don ki biang te harud wah. Ong ba ngin shna ki homestay hadien. Ga kat nang ïaid ka por ki homestay, swimming pool, ïa te kiwei kiwei jinglehkai ki in mo. Te khnang ban nang pynmlien pynmyngem mo ïa ki nongwan kai mo. Namar ba jaka ong ngi donkam shna jaka lehkai, namar ka jaka ong ka madan hajan long harud ka wah ong ki khynnah ki khyllung ki babit ban wan long ka kam don snow syier eh te, na ka kum ka jinglong ka jaka jong ngi. Da sa kawei ban long ïathuh khana ka kum ka story ba ïathuh i mei tymmen. Ma ngi ba men cha mo, ma mei tymmen ngi shane nongkyndong ïa shong beit khrui te mo. Te ka kum ïathuh khana i mei tymmen barim ba ngi ong. Ka mih ka kyrteng kane ka Mawksing. Ka Mawksing naduh nane jaka jong ngi ong. Shaduh shatei. Dei jaka Mawksing hi tai sha wah khen jong ngi ong. Wah khen jong ngi ong ka jaka ba kham long madan dei shi kine ki mitar. Shawei wei ong kham long kim da beit lum na. Te ka mih ka kyrteng Mawksing. Te ka kum ïathuh khana ïa kane ka mane. Te don uta u sipai long myndai. U wan shong ha katai ba don ka viewpoint ngi hatai. Te u wan shong tip wan na eng la e kren kita te ong nga dei sipai. Dei sipai te ki don hi kham shuwa myndai lei ki don jing so artatien shooting ruh mo. Te nga ita u don ka jingthut kjat, jingpang kjat ta. Te la pang kjat u ta da wai kan. Ta kymbat ta, ta kymbat tu. Ta kymbat. Nangta hadien nangta kita ki mei tymmen ngi ïathuh khana ïa ngi mo. Ta. Sipai ki, oh, sai sa stu, so trun ruh. bam soh soh trun. Nangta la khreh ban leit noh, la dep ki tam mo, la shong sha thait hi wan en eh. Tang ba kita pat ta sipai ong sipai. Ym tip sipai jong kino jait seh. Tang ba uta u sipai ong dei ba kyrteng Ksing. Kata ka sa mih ka, kane ka jaka Mawksing. Shu khot na Mawksing, da ba dei kyrteng uta u sipai, dei u Ksing na. Te nangta pat ong, na mut ban mih noh, ban leit noh ong, ka don ka stieh jong u ruh. U rah mo, sipai te long sa don ka stieh, stieh ban dai dang. Te imat u pang kjat, nongno don jingkhut kjat mo, ka kymbat mo, ka don, long haduh mynta ka don kymbat, ba ka mih dah kai. Kymbat ka soh trun wat jrong riat ong, ka don ba mih, ym ju don ba ret. Ma katu bynta ka long riat eh. Ka long mawsiang tu ong, ym ju don ba ret, rai kynano ka mih. Rai ong, ki ngeit kita ki mei tymmen dei na uta u Ksing, u sipai dah. Ka mih sa kam duh, naduh ka mynshuwa haduh mynta dang don hi. Sa tu ngi ruh mynta katkum kata ka story ba ïathuh khana mei tymmen. Ngin nang pynneh ïa utu symbai kymbat bad ka soh trun ba katkum khana kita ki mei tymmen ba long nung ba uta u sipai. Te dei lang ba kata pat ka jingpang kjat u jingthut ha kjat. Uta long ka don kata ka stieh mo ong mynne. Tu na leit la pyrshang mynra ka khia palat na ba thut kjat ong u sa bret noh ka hap noh katu ka stieh sha tu shiteng. Ka don haduh mynta long u maw ka mynta te u maw te ong pat ba dei ka stieh jong u. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa phi ba peit ïa kane, te nga kyrpad, nga kyrpad ïa phi ba phin ïarap lem ïa ngi namar kane ka jaka jngohkai jong ngi ba don u dieng jri uba heh bad ka briew poi. Te tang ka dieng jri ong ka kham ñiar hi ban ïoh uba heh kumne re. Ma ba mynta ki dieng bun barit lai une ong long kum ba ïathuh khana i mei. Nai khun ngi ong ban pom noh, ma ha pom shuwa ngi ïarap te mo, ïa pom syrti shini. Lai ong ba pom. Eh noh ïa, nai pom. U dieng ma i skhem ka jaka namar ba ka don u dieng ong ka long skhem. Long neh deh. Ïoh tu ah, ïoh eh, ong mynta. Te u neh. U neh haduh mynta, mynta pat long ong ka. Ka jingmyntoi man. Ka jingmyntoi an. Nangta sa kawei ong, ka don sha dieng ong, kumno ka mariang ruh, ka bat, ka um, ka wah, don jingkyrmen da, hadien habud. Mut ha ki por mynshuwa phi la mut ban pom. La mut ban pom. Te la don ni tnat, ba shane wa su ong, ma ba po ba thung jingthung ini ba pom syrti ta, tnat ba heh ba nani. La pom ta. Ba u tap shi jaka, ba shi ba thung ni mo. Te la pom noh. Te po ba i rep i, ini wei, kane jaka kam dei jong ngi. Kane ka jaka rong kam dei jong nga, ini long ngi ai sha Bong Bros. Ma ba long ka jaka i mei, i mei jong ngi ym don shuh. Ngi sah shipara hi, tong ngi la ngi pyrshang kat akot i bor ong, nang ba shipara ka. Te ban nang tulun ka kam ong shipara ngi. Ngi nang da. Ko ba dang ïu pat ong, ko dang rep shane shiliang ruh kane ka jaka jong ngi wei. Nang satu tnat ba heh itu pom. Da dang ne lut kita ka mut kane ka nang itynnad shuh shuh. Te mynshuwa kat nang la pyrshang hi mynshuwa mo ban shna ta ka jingkieng mynshuwa. Tang ba long ka por mynshuwa dang ïa sah duna mo sah beit ka beit sha dang ïa pom lut ki briew. Ino ïa anti ïa pom jri peit kane ka dak itu long i pang met mo. Dai mynta ne smat rong ngir ngin ri ba. Ki wei rong kin ïa sumar lem na. Te ngi ngin nang pyrshang ban nang pynheh shuh shuh pynitynnad ïa kine ki thied ïa ka. Te na tei na tai na lad na surok te surok shnong, surok shnong Wahkhen. Ban poi shane ong te kumba ong mynne ka suk. Lai ban ïaid ong kam dei ba jngai. Da long 20 minit, 25 minit eh ban poi shane. Long kam dei ka lynti ong ka suk bha, kam dei ba kiew ba hiar palat te. Ka long don hi mo ka lynti footpath ka long ba kiew khyndiat ka hiar khyndiat ka don beit. Ba la shna mynta te long dang don tang katei ka viewpoint ha jrong riat. Ka don katu ba jaka view na jrong da don sa ka shongkai jaka peitkai tu maw yu ban krem. Bad kane hi long ngi dang shu pyrshang mo. Ngin sa leh long kat nang ïaid ka por bnai ong ngin nang don shuh shuh ngin shuh. O bai rung ta hoi namar ba katkum ka jingïaid ka por mo mynta ta kaei kaei bai bylla ruh ba rem tong kaei kaei ong kaei ka jingdonkam ban pynbiang pynbit long rem mo ngi hap hap ïa shim lang kata ka dor ba long ym dei pli ki nongwan jong nga kin ong ren. Long ngi ïa kheiñ lang, mynta lang ïa nong ïa mo. Te mynta ngi ïa buh 80 bad 40. Te 80 ki rangbah, te 40 khynnah tang ba long wat kata long ki bai wan group te ngin ïa peit hi. Ong ngi lah ban ïa adjust lang kata rukom mo. Shane shuwa khen te mo Rongkhang uwei ba la paw mo. Ba mynta long dang don hi kiba dang sdang, long dang sdang kum ba sdang ni. Long mynta ar tylli mih sa kane kawei. Mih sa kane kawei. Long ma ngi ngin plie noh naduh lashai ka sngi 18 tarik long da phi wan long nga pdiang mo. Long kata long ngi pan ma jingduna ki dang don ma dang sdang long ki dang bun duna ba ngi dang sdang ngin sa shang katba lah nang pynbiang shuh shuh. Long jing ba khnang ba pynhun ïa phi ki nongwan dukai shuh shuh. Te ngin sa pyrshang na ni khmat long nga kyrmen hi ba ka sorkar ong long bad department kum tourist department ong kan pai khmat lem. Ma ba nga shim kumne ta ong mi nga ong kumne. Hoi ngi donkam ban pynshitom shuwa ïa ki. Ngi hap pynjynjar shuwa long khlem jynjar ïa de kumno ngin tip, kumno ngin wad. Yn la jynjar ïa de ngi nang, ngin sa nang te. Kata ka daw ngi mynta ngi pyrshang shuwa ïa de. Hynrei ong ngi hap pyrshang em ban wad ka lad lynti ka jingïarap lem na ka department na ka sorkar te. Te ong kaei kaba bthah sorkar ngin leh mynta ngin pyrshang tang ba ong sorkar nga kyrmen ong kyrmen hi ba kan ym pynjynjar than kan ïa ngi ki nongkyndong. Ma ba ngi nongkyndong ki nong pan kata pan kata teng jynjar em ngim nang ngim ïoh. Teng teng ban leit wan tang bai kali nani stei rong ka jynjar em. Da leit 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 haba kut te ong kan ïoh. Ong kam kum ka sorkar kam dei ngin lei. Long kaei ba donkam ong mynta ngin pyrshang beit. Ngi dang bun hi da ki siej da ki tree beit. Kiba mih beit na shane ta. Kiba mih beit shane lum shane sha ïam ba don na jaka lajong bad ngi ïa thied na kiwei ki lum ruh. Kata da ki tree da ki siej ba ju kumba ma ba sha ngi ong ki briew kim lei ban ïa thaiñ ïa ei ta. Thaiñ da thaiñ juh thaiñ shang thaiñ juh thaiñ kum kine ka. Shna beranda shna kper shna ïu ki ïa thaiñ beit da tree da ei tong pyrshang ban pynpaw shuwa kum ka jinglong shane shnong. Ki long kiba shngaiñ ban ïaid. Hooid. Paidbah. Ki jaka ngi ïa shna ha ta rukom ba ban shngaiñ ban ym don kano kano jingartatien jong ki kiba wan shane. Bad ngi ruh ngi la buh hi ki briew lajong ba kin maintain. Kin peit bha kin long shuwa man ka sngi na kat long ki nong repair ngi la don ba ki ban pynbha ïa ban bud ïoh ban lait kano kano kwah. Kumar katai i ka dei kata ma ba ka lad ka jingmih kane ong namar wan kiba nabar shnong nabar jylla ong ka da wan kita ong ngi hap buh ïa ki briew hap buh ïa ki nongpeit ki nongpynbha. Kata la don kita nongtrei along kaba plie ka lad ka lynti ban ïoh kam. Te ma ba khlem wan ma ki ong te kumno buh shu buh ngin rep mynta ka dor kam ïahap shuh. Te tang bun ba ka dor long bad ka jingmih. Te hynrei kane pat ong sa ka lad sa ban plie lad ka lynti ïa ki bym don kam don jam khamtam kum shnong ïing shnong kyndong ruh na kiba nang bsat la bun. Ka lad ïoh kam ïoh jam bad ka duna da i pyrshang kata da ïa da i pyrshang kane ong long kat ka jingwan kat jinglah ong jingpynrung khynnah ban trei ban ei ruh ki nang ïaid kita. Lai mynta te long ngim pat lah shuh.